Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Daga jing tresitom jong ki rang ba dong jong ki lain teli ki blok ki bakentup ya ka blok D ka blok E bat ka blok F jong ka shnong Madan Rating ka Khasi Students Union Madan Rating unit bat ka nong Thamai circle ki lala ban penkala ya ka kerteng Happy Valley sya ka kerteng Tembasuk. Lajan baro ki dukan bat ki shlem trekam bala penyai da ki riu shimet ki la penkala lut ya ka kerteng naga Happy Valley sya ka kerteng Thamai Tembasuk. Tang shiyo jing tip halor kane unong lum kubor jong ka Batisi TV ulalek ban sakhi halor kane bat ulalap bajan baro gidukan bat kislem trekam ki badon hak shnong Madan Rating ki lapen kelalut ya ka kerteng shnong. Nakaliang ki rang ba dong jong kini ki laiteli ki dong ki la kerpat ya ka Khasi Hills Autonomous District Council bahkan pen kloi no ban pha da ka jing tho khnang ba ki office sarkar pedeng bat ki office sarkar jela ki badon hagani ka shnong ru gindup pen kelano sya ka kerteng Tembasuk hagi address ki jong ki. Cái jenis sedang nadu prapok kendai, nau orang ba dong barim, jangka Tembasuk. Te nang ta hadin don cuma i ngi kumki nang trek kam sinong, bat gising samla, ngi nang ya budin. Te ngila yo pat ban yo busuk sendon pat haka butar ID deh, ngila yo ban penkala pat man laka kentoi, man laka dong deh. Long ladu mensua cin sisa kadai kaba. Nado kapur pareng, kene cinia khot kataka Happy Valley, taka Asam Bajar, te hadin pad dala nang yaroi, kine ki jongi, lasno msou tanat syuk kataka kete nongway, te kadeng bah cinia kendu shani sapai ngi la ya pensutho markeliang, te kumta kade nado tak propo kendai, te lasdang ban produk, ban bu kataka Janpan kala no ya kata kaba khot kite nongway te kumenta te ngim ong shu ban penkala kalalong no ban pen scam sendon ban yo ban pen bana seki paiba nong shong snong lane ki ba dai spo bar snong ba keren iwe na ki riu rong ba bala kham shwa ngi ba nadu prap na hi ter hadu ki ni ki snem menta nila yele bit ban pen scam namar ba kata ka jingdon jong ka Happy Valley ka dai naduk kumbang iwi rong ba dari naduk pot pareng hi te hadin kawan no so ka len spai ka ong no ka Asam Bajar te ngim so thu so tha so ka dai ka Asam Bajar ne ka dai ka IR Bajar ne ka dai ka Happy Valley long kumta ki nakaliang jongi pat bat rengkat ka jingi trailang bat ka KSU te ngidang ya budin haduk ni sngi ba ngin job sundan juga ni dah ke kerteng Khasi kumta dah ke jengbu yang ni ka them kerteng jong ka them besuk blok i te kumta ngi kerpat iki panba nong senong jong ka senong ka ri Khasi jongi ba e ba nang ni sekmat wat num ya jer su ya kerteng nong wei injer bi dah kerteng jong ka balabu hi blasuk la shor hi ki manswa nong swa dah kerteng them besuk blok i Kumulaikan arngut kirang ba nakman mentan rumah kumulaong te mener habang akendu syongkai bi rong ba snong ibarim ta klish pang Tembasuk kanu kerkom kami kata Tembasuk te nakaliang jong ilong nadu snam prap khundai aba ta kapor bat rong ba snong di ba slip ta kapor kilajer keteng ki phia iki blok hadim la phia ki blok te ki ang bakal Happy Valley ka keteng jok kinongwei te ki larai ban ai no e kata ka Tembasuk te kumta nadu snam prap khundai te kilarai ban bu na ta Tembasuk te ndai dakap jing bombut din jogiwei ta kala su ja ka jam tu ta hadin bakini singi ngilai kendu bat ka nong Thamai circle KSU nong Thamai circle kam dating unit ngilai syong perkat bangin budin ya kani tingilali yami ru sport KCDC manai kamu merendam setiap ban pen kala na ka Happy Valley kumbalarai ndu munsha ka Tembasuk te kumba pilai mentan hi ngila pha ki notice yaman na kidukan bakin penongkam na kata ban kinweng na Happy Valley kan penongkam na Tembasuk
te kom tangi layat cheshan tengi kmi nanti banani sepat ke sorkaru kan singap lam ikani kajing ong jungi ke dekat na ka district council kan yai budin ikani kajing kwa ke jungi ngim kwa bakin ong bika happy valley hendai ngi kwa banani sepat kan dai bai ka tenrai kumbangi ongi ka thambasuk Kumba pelayo ihi ba yakani ka keteng happy valley ka ba laju khot ki brio nadu unchwa layo lat ban penkala pada syaka taka keteng tempasuk bat kat no ka jing sngo rengio jing sngo dap mensiam jing sngo kemen jungi ki kena samla habang yo i biang ba ka keteng jong la jong ka keteng trai ri ka keteng trai na ka kentien trai jong hi kalapau biang hakini ki dukan bat nang ni syakmat ru kan ne bet no ka thambasuk syuk makitip menchwa baka de kata ka happy valley ne ka asam bazar kumikiong tingi kum ki khana kum ka seng samla hi ngi ai khublei kerpang do ya ka KSU nong thmai circle khamtam ya ka KSU madarting unit ka bla shim khia ban wanra biang ya ka ijot jong kata ka kerteng jong kani ka snong ga jongi ka ba ladu belaja tu sport henry menta ka awan phai biang ngai kublei ru eki rang ba dong baper kum ka blok rang ba dong jang blok D blok E blok F ki bela trei met ban mensiam ban wan ra biang ya ka burom jong ka snong hi bro ka wei lemba ka jing pekala kerteng ya kini ki dong ki bahap ha ka bangi khot ka thambasuk ngin nang ni syakmat ru nginda kerpat ru ya ki paj ba bakin subha bakin penmelian no ban naladi hi baginum ailat be manu ban khot ikini ki kontrol bagi dai ki happy valley ani ki asam bazar henry ngin penslur ban ngin penslur bangin ong ba ka de kadong thambasuk kani kasni kalong kasni ka bansa kan mau haka history jong ka derbar snong menting jong ki pat ka bri new trap hi maro ka wei namar menta kasni ngila sakhi ngila ui ya ki ka kerteng thambasuk babaro kidukan kila thok renti khnang banwan ra biang pat ya kata ka kerteng trai muluk kabangila angnut nadu menswa kaseng KSU hi kabayang scam halor kanong rem ban penne pansa yala kajong kari ba kajaj benriu kibun ki kerteng ki bangila persang ban penkela naka kentien nongwei saka kentien trai te hakini ki khendiat benai bladep nakaliang ka KSU madarting unit rangkat bat ki rang ba dong jong kini kilai teli ki dong niladon ka jing ya kendu lang begin ya perkhat begin ya mir jingmut nak benta ban pen kelapat ya ka kerteng happy valley ne asam bazar sa kerteng thambasuk nilayo ban ya kendu ya chairman bat CM jong ka KCDC ban ai da ka memorandum hakmat jong ki ban pen sngo syaki ba namar kani ka jaka ka bahap hapo ka schedule area kengi sngo baki board district council kin ha da ka jingtho ban aino syakini ki dor bar snong ban penkelano ya kani ka kerteng ndrengi skutu namar kani ka pandemic ni skutu ya ka jingkiu jongki covid cases hapo ka jala ka jongi de nakaliang ka district council kham slam khendiat ban pha kita ki notification hendrei ni khlam du jingkerman ayruem kirang ba dong jongki ki lightly ki block ki la tristom hadu kata-kata ban yale ban pentulun ya kakam hakaba pilai sakhi mentakasni bakini kidong kidukan hakini kidong bar olai nila tho no kerteng khasi tenrai tenakaliang jongi ngin sale kendo ru shen ya u minister in charge of general administration department khnang ba nginyo no ya ka ngin notification nakaliang jong ka sarkar namar bala da kalawan nakaliang jong ka sarkar ka notification ka ki office sarkar pedeng sarkar jela ki badon hakini kitan kin sa aino da address thambasuk namar ba kum kasang ni shem bat ni sngus kam ba kamlong ka ba ban pankela ya kini ki kerteng namar lada ya ki
metropolitan cities ki bahe la ban pen kala karteng dengan snow ini jaka jong ibarat kamsem don jing irian nomor kuman anuksa kumiaka Bombay la pen kala ka Mumbai ya ka Calcutta la pen kala ka Kolkata dengan snow naka Happy Valley ka Thembasuk kamdei ka kam ka ba ya ka sarkar jela tingi khmil ti ba hakajing ya kandu bangin salej ke nginyo ban khej auto so khanang ba lada ka kerteng kelawan naka sarkar jela kanlong ka pura sendam dina kaliang jo ka senghi sajisin ni ai khublei kerpang ya kadar bar sunong manarting urang ba sunong kini kirang ba dong bro laingut ki presiden jo ka seng samla bat baro ki baladon kti ki khot jo ka seng nadu ki nongelam jo ka manarting unit bat jo ka nong my circle ki balai terish dom ban wanra ya kani ka phang ya kani ka issue bakan long ka bajok